sẽ xin bạn ngài của lê phi baro akating ke badan bor tam ko jong jisu te agni ke video ngakwa bangan ong gitu ki badan so meleng ngau pa ban ya phone nga bang adon kam so meleng te sa phone nga te namar ka video ka balengkot kumne kanam ayu kanam long te da pelat te ngakwa ban ya thu ru ngaklem yo ban ai khubor namar ba ngajur ho em te ngaklem yo ra ban ne khubor pis ngau thu em ka sur jonga ka long kunta te sa dwai lem nak kunta jonga bangan kya kloi no ba ngakwa bangan ai khubor pi inga pelai be ki videos ki barem namar ba don ki badang wan thamai pat kim pat yo i re ki la yo ban pet de yo ban pet tang iwe ar ngur kala long ko jing mentoi te namar kata kadaw la pelai de ki videos ki barem te ngakwa ban ya thu ru nak bentai gitu ki badang wan thamai pok channel ke jonga ni ai bon jat ki dawai te ni ai ki dawai mi snyo ki dawai penja nyo le ki hena bom don jing ta ka koi ka khia ki dawai piles ki dawai khat ki dawai penja ka ksi tama ki tu te ha ban chu order namar ba menta perthe la ya le khoi ki la dunate ki ba don kami tu ka dawai chu don we ar kum to te tang ba tang shi bilor hi la yo ba ya ke jing khia ka pura kan te ngi ai mentang ala shna kini ki dawai ma wai ai ru tang ba klem pat yo pha re sti po shlong ha ji syang ala ong man pha man ta ka ti yo tang ba klem pat yo ba ban pha te ki dawai gastric ru ki ba nga khle ka tu kan ni ki khan bat ki ba kloi ru ban yarap te dawai bp ai ru te ki dawai bp dawai shini te ki dawai ki de ki ba da ki khambat bet ki bam don jing ta re ki ba ngi ju ya bam hi te kinu ki badan sa meleng te singo pa se thu lem yanga te ha oi ngi ai ka ni ka saban sai khamar ru ka ba bes te ka don ru ka cream ka pa pen bhai ka sne do ka ba ngi shina hi te ka mot ka pen menchua kas ni do junga kam long surat kumne na mala nang he karta to mo ten do bangasna pa to ka krim kala kam kala wandur biang kan kadur kmat kala i samla biang kan te namar ba kim dere ki beranjing kta te namar mlong pi ban ta gul mar ki jing ta khmat te kas niu ba hi te namar kata kadaw ngi ban perkat wat ki sunscreen ru ba pita pi hab da perkat ba shwa hab da pet ba ki den em ki bala ban chania namar thai em dak ta ka koi ka khia ti don shibun ba ki request chapang ki jing pos new te ngala sedang la kom ni ban kran man sa ai ko pe ko ke jubab ki jing pos new ki jong pi lang ba kanika videos ki bangi ju ya ban pelai mala ka sngi te ro itra